Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Blay phi baro kini gilong ki khubor bam tagasni. Priang buram ka sengkur kharsentiu central body ba seng samla kur kharsentiu central body ye Congress Angeline M kharsentiu hadian balayo priang ye ka khusnam na Delhi balawan pha shishilro. Kakur kharsentiu lingba u president Madon Singh kharsentiu haringkat ka jingedon lang u president seng samla kur kharsentiu ba panbor kharsentiu general secretary seng samla Elvis Ford kharsentiu kilayo ban priang buram menta kasngi. U president rangba jungkakur da kajing sngokumen ula ai khuble ye Congress ibdeiru i executive member ka sengkur bat secretary kur kharsentiu mairang union. Ulapan pau ba ka jingyo priang ya kani ka award kani ka buram ka bakrau ya ka yeng kasem bar ka kur kharsentiu baro ka wei. Ula kitbok ya i be indang la bantrei khamba shu ha ka kam ka ba idan ka ba longkum ka wei na ki kam ki ba shakri ya upat ba. Uba Elvis Ford kharsentiu u general secretary ka kur kharsentiu ula ai khublei de ka jing sngo kemen ulapan pau ya ka jing sngo sarong ba kum ka kur ngi yo ban ne buram ya ki khun jong ka kur ki ba wanra ya kum ka ne ka buram. Ulo ongru bakane kalong ka jing ai mensim om tang ye ki khun samla jongkakur henry ye ka ri ba ka jai ben riu. I Congress Angeline M kharsentiu habayo banyakran menta kasngi ilapan pau ka jing sngo buram ye ka sengkur bat hai ipor iba klempoi perkhan ka kur kalawan ne buram bat ithu ye ki kam ki bangila trei. Ilapan pau ru bakane ka award kamdei tang na ka benta jonga shimet henry ka de ka jingedan benta jong ka yeng kasem ki parakur parajat bat baro ki bajia trei bat ngi man la kasngi. Ilapan pau da ka ba ong ka jing iet ya ka kam ka bangi trei ka jing minot ya ka kam ka bangi don bar ka jing bom ne ran ban trei ya kanu ka jat kam katahi kanyalam ya ka jing trei jongi sha uso jong ka jing jam. Kuble shibun ya ka kor bro ko bai kuble kelum ba ya bro ki kor ki badon hakari khasi jantia aku ba kani ka jingyo ya kani ka award jonga ka ba menta ka tayo ka bangayo apo dali aku ba kan long periksa ya baro ki kurhi bala dan itre kanu kanu ka kam nimde bana ban snopo ya de ban don hi kam benta ibarat ring ha bade ban tristom khanang ba ka jing tristom jongi na itu I jingjau I drop ba khandet gelalong I ba he ba tena takadaw aku ro ban oi phi ba nai sngo ya de na po el de na sngo po ya de na don kanu ka bentaru yang skam hala ki jong nyong ren phi ban bu ka thong ya de ba shi sin kasni phila ban le e na ka benta ka jai ban re tu kumba ikam junga phitep na sedang na ikam ibaret ha tang da ka banga siu I belaj bat ngale ya ki reading belaj ha ki shnong hapo west castles ha ka tu por kadang de west castles ni pat yo district mentang ila yo ka district jong di eastern west khasi hills te kala kio bha ka center jongi nilala banyarap shibun bhagi khna samla ban yo kam tingilala banyarap ru ki brio na keleng kisnong ki barit ki bachingai ki bam tip yesh phang kanika ki scheme jong sarkar ba prepare lingba ini jing tre jongi nilerap shibun bha bat nilala ban pele ban rum ki awareness program na jaka tebat ngamla ban batai company akham jrong ye ka kam ka bangila le ndai tangba ngasmu komen pat hakani ka kenti hakani khlemat bakakur ka kan mau yang bakakur ka pediang buram bat kasmu tenat na banta kani ka jing yo kani ka award ndai kani ka jing yo award kamdei ka jing job ka jonga tetep kani ka jing job lang jing ki kor bar khot ibalet ila sanra nya nadu na mairang shadu Delhi shamairang bat ngadap ka mesim tetep kum ru banong ndai ting syom khule shibun phi baro bat nga kermen ba ublay unye don rekat lang bat ka korjuni na kapos kenang bangin nang ni susu khambun ki khun samla lani kilong kemilong kaparu jong ka korjuni ki banlong kum kani krenti kumbangal apan inita khule shibun nakaliang ka seng samla kor khastiu so tap ka jing kemen ka bakra na ba bai kong deng mo mi chupat yet iros makanya ka digun sa ko pahatam ba philapan yang ki pating ki banap sangwan makumdong di balong iba tristom ngin kit yan ba hakano ka kamu ngitray ngin tray na museum uso jang ka jingjap hakano ka sing sawan pa ya kulay sibon sing kulay na ki kulay sibon de gini ko dan buram do pia ko jong ibra pa wai ngin yet scam ro bang ba kan ka jiyo ya kan ka award ng ba jong pi kanong kanuk sang lo bhatam ni ba ya
Ikum ka kur kasentiu. Ni nakaliang central body jong ka kur kasentiu ngidap ka. Jing songo bat nakamenta kani ka kur kasentiu. Iniru idei I assistant secretary jong ka central kur kasentiu ka jongi. Wisyong hamairang. Pat ini Rose Angela Kasentiu Ilawanra ya ka Nam ya ka Buram ya ka Kor Kasentiu ya ka Jai Benriu ya ka State Baro kawai ni Sngow Sarong namar ka Jingtray ka Jar Jopi lakum utiu dok mau Bompay Perkhat habawan ra ya ka Jingmut ka Jing Perkhat ka Jopi ulong palat ya kata ka Laipo Arm ay Jingmut jong utiu dok mau Amar kata hilong bakraw apdeng jumi. Kumlesibu.